Sechisin ngadap ngashlay kajing aingo yu try. Ublay jonga ulong blay babha ubashlay badap kajing e. Ngalong kumne filong kumne ngilong ha kajing isnay jong blay. Oh try jong ilong babha. Tongin ay kaburam kajing rosh ubara. Ublay jong ilong baday banyo kaburam kajing ro. Nga ay kublay ipi ki para bangit biit how Jesus Christ. Uway puway baro daga jing iit jong Jesus nga iit ya fi. Bat nga ay kublay fi haka kerteng ka batiang ka ba im ka bodan bor ka jong try jongi ulang Jesus Christ. Nga singaw baha e ban kerpat ipi ki paralok lan ki para bangit ki bahajan le bahajingay. Pi phone nga bat ngamyo ban shim. Namar ba ngadon haka jinga slok ye ki breu ye ka ketin jong belay. Bat ngadon haka ta kajing duai ki paralok ru ngam yo ban shim kajing phone jong fi te wat sngia we e nga bat ngai i ba fi phone pinga kerpat de pinga ngek ba pin om sngia e te kalong lalong kabala nga pentip sepi bat ngai tu ipi kitu ki ba sngia don kam ka jing duai kitu ba sngia don kam ka jing kershan ha jing duai te kalong ka por ka ba keluit nga kalong ba nyau shiteng jan me ter kum tu fi phone nga bat hati ki por te ka keluit ka por bat ngelayo ban ye keren bat phi ban ye slok ektin jong belai le win duai ye kita ke jing don kam ke jong phi bat ngin duai ru ye kita ke jing terang ke jing sliang ke jong phi ban yo no try te kini kalong ka jing pentip jong ana liang jong ye fi baro kitu ke basngau don kam haka jing duai kitu basngau don kam haka jing kershan haka jing duai bat nga aingu yo belai bat nga sngongu yu blay bonu blay jungi ulong badap lut ake jeka baro ko kilok ko ki para bangai be jong chisu u blay jungi uni blay bangi sekri ulong badap lut ake jeka baro hang nung no fidon utrai don hang ta udon hang ta hang no nung idon utrai jungi ulong badap lut ake jeka baro bat ngelayo ban kersyani pide jing duai kum bangila duai menta jong pi ki kong lene ubah lene kini ki paralok para marjan ki para bangai ngala kersyan fi haga jing duai habangila pan no try bat ngej pinyo pediang pinyo diang no try ya ai ngu try dang don dang don iwe kun samla iphone singa idon kata ga jing pang ba plimo i try ula pen kia is ngap utrai la pen kia ai bat mentai li amat ga jing pen kia ga jong try ya ai ngu yu blay jing shisha ulong blay ba krau ulong blay ba dan bor bat ngai i de kum ju ipi ki ba comment pila comment lang ba kan ke channel lang ba kini ki video ka bangila like ngai i kini bat ngala pendam ngam ye tu pi ngala pendam ga jing duai ngala bu jing duai na menta kini ganam kalat ngala bu jing duai ngai i ki message jong piro bat ngala i ngala pe kini ngala pendam ga jing duai ngai bu try un pendap ga jing terang jong pi di ublen deker kui fi un deker kui ngi barok lang ngin sia kendo da ka begini keren da ka phone ro la dengi kendo mor khamar om lele syang ka mon jong try ka jing lam ka jong try ha ka jing penya jong try ki ai barok ublen ker kui fi benda ma jing duai lengkot na menta jong fi bo try deker kui fi tu ni duai abelai nga ai ngo ime nga sngyao ngo ime ko try jangan ke por ke bakenta ko try jisu belai be jonga ko try kerku abelai ken rat be ki lok ki para mangej barok ko jisu kerku ki para marjan ko try jisu be jonga kerku ki abelai ko try jisu be tip ikilong kemi me tip try kilong kpa me tip ikon samla me tip try barok ko try ikon jome ke baki don kam ko try jisu abelai me tip ke jing trang jing sliang jongki ko pa tang me bala ban ya rap yaki ken rat jisu ke bagi singau thu ke jing im jong yer kum ju tang me try bala ban ya rap ini ko belai jonga ko pa be menang don rengkat ki por barok ko try jisu be menang yala mengi ki por barok ken rat ngai ti me ablai ye duai ngapa kini kerteng no jisu hala kertaru di amen amen ublen de ker khui ngi barok namata ko brom jengus sachisin amen